Ka training hapoh SCSTE Shillong. Ka Plant Tissue Culture Technician bad ka Solanaceous Crop Cultivator. Ka last date ka dei 28 tarik u May 2022. Ka Student Training Program. Te ha kane ka program don 20 ngut ha kawei kawei ka course. Te phin sa ïoh 5000 shi bnai bad ka training ka dei na ka bynta 3 bnai. Te hap ban siew shuwa ïa ka fee kaba 1000 tyngka bad yn sa pynphai biang ïa phi ynda la dep kane ka training kaba 3 bnai. Te kumno ban apply? Download ïa kane ka form, ka link ha ka description jong kane ka video, bad sa phah print ïa ka ha cyber bad sa pyndap ïa ka da u khulong. Te submit ïa kane ka form bad ki kot pule, ka birth certificate, ki ST bad kiwei kiwei sha ka office treikam jong ka State Council of Science, Technology and Environment, Meghalaya State Housing Finance Cooperative Society Ltd, Nongrim Hills, behind Bethany Hospital, Shillong, 793003. Te lada phi don kino kino ki jingkylli ne ki jingeh ne ki complain, sngewbha ha comments bad ngin sa ïarap ïa phi. Khublei shibun.